Dena kanai kadau perlok ngadisait banshnai kanai ka video. Jakom kini kijat problem ki khat ka premature ejaculation. Lane ka jingmi kloy jong ka jor haga porba ya shangkha lane ya thiat lok. Bat ha kanai ka video ngini pej balai ka jia bat kumno banle. Haga porba shangkha lada kanai ka jor kami hadian minute lane hadu shipeu minute. Kata kalong ka ban normal. Henry lada kami haswa jong ka minute nya kata ki khat ka PME lane ka premature ejaculation lane ka jingmi kloy jong ka jor. Badan ru ki bami wat haswa jong ka minute ru. Ki daw he ki long kumne harum. Lada utir jing long usin rang ulong uba sensitif ba. Lada kanai ka serotonin kaduna hakamet jong usin rang. Henry lada kanai ka serotonin kabuan hakamet jong umbriu. Kajingmi jong ka jor kala ban slam. Bat sakawai kadaw ka balong ka man ba kalong ka stress. Lada ubriu udan jika stress kala ban palong jika premature ejaculation. Yuk lesai ka stress hakajing im jong u relation family problem kumta terta. Ansai tiru kadan minta hakan ka PME. Bat sakawai ka badan kam kalong ba lada ubriu udan problem ha u prostate gland kala ban palong jika PME. Prostate gland udan ha room jong ka bladder kendiat. Kamram jong uneu prostate gland kadeban pumi semen. Henry barok ka jingmi kloy jong ka jor kilong ki problem. Namar kalong ka ba normal lada ka jor kami kloy shishin sipor. Bunsin ka jor ka ju mi kloy yakito ki bomdan problem kalong lada uday ubriu ubrang shongkha nangkong. Bat yakito ki briu ki ba shongkha lane yathia lok hadin bun por. Lane slempor. Henry lada ubriu ulang kumne baj umi kloy baj kajar kata kemudian problem lane jing thot ai hakamet jong ocean rang. Lada pidon jingane ke problem on lek kumno. Bun ki briu ke badan jingane problem Henry kim pat kwa ban lek shagi doktor. Lada pim pat kwa ban pri doktor. Lada pilaj ha pharmacy ki pharmacist kin advice pi da u spray lane ujel. Kerteng jong kide ki gel ne ki spray kide lidocaine. Bat ke ka badan kam ha bapin kemau ha kane ba unai lidocaine u akum ka anesthesia. Ka anesthesia kan penam lane kan pen duna ya ka jing sneu ha utir jing long jong ocean rang khnang ha kapor ba shong kha numi kloy ka jor. Lada ki pharmacy ki ai phi kum ki ne phide ban apply lai pheu minute ha shwaban ya shong lok lane thia lok. Bat kemau ru lada phi apply yu unai lidocaine phide ban pandan kam ya u kondom. Kenang bakan nembit syaki petana jong phi. Bat don ru ki bum ya de ban pandan kam kum ki ne ki jaj lada phi don kajing saw lane kajing daj buj sange ban pandan kam no. Bat ka bharu ban consult iki doktor haswa ban pandan kam kum ni ki ne. Bat sagwe ru kalong ka basuk bha phila ban pandan kam daki kondom. Bat sapong yaki arteli kenang baka sensation jong utir jing long jong shindang kanduna. Bat sakawai ka last option kadeka jing practice. Kumno kata ka jing practice yang in yepet iway pa iway. Yang in pet jigane ka banakong kalong ka sange lane sedang. Hakane ka jing practice nangkong hagapor ba kishi jor ki shongkha. Ushinrang onda ulak sneu ba lajan mi ka jor ude ban sange no. Onda ka lajan ja sesedang biang. Bat seripit kumta tat hadu bapin dahun. Kabaar kade da kabakhem. Hakane ka stepat hagapor ba shongkha ukente ba shinrang. Onda ushinrang ulak sneu ba ka lajan mi ka jor ulak ban ong yaki petan rajong uban khem lane ulak ban khem da uru. Wat nang khem than yok ka pang pemban lane wat nam khem jai than yok kan nam dan jing mentoy ai. Kabalai kalong da ka exercise. Kane ka exercise ka yarap ban pengklan yaki dok sa kabagi khat ka pelvic floor muscle haka pareng. Lada kini ki muscle kilong ki baklan kila ban bat ka jor kenang bakan nemi kloy. Te menta kumno ban le igane exercise yang in nyepet no. Kumno ban tip ba uno tau muscle. Hagapor ba pipi sanget no kapi shitting klem bat uta muscle ba pisngeu ba pitan hagapor ba pisange ude uta muscle ubadan kamban pengklan. Tau menta ngin pet kumno ban le kita exercise. Nungkong de ban pengkim ya uta udok sa kumba shipeu seghan ai nangta sapelait no.
Anda pila de punto saripit bet kumto kumba shipausian. Pila ban le gane exercise hadu lai lani sausian haka shisngi. Bat ye gane ga exercise pila ban le haka beladar ke batali. Bat kemau ba lada pila tang sisian arsian kam num yarap ipi. Kumba ki briu ki ju le gym ki le da kisnam kenang bagito ki doksa kin mi bha te haka neru kalong kumtahi ha ban le bunsian. Bat hadin ba pila persangkat ki negi jing persang lada kim yarap ye pi dan kam hi ban plate pen i doktor. Lamar ki doktor kin le investigation kat kum ka problem jong pi kin pha ye pi shaki specialist. Kini ki specialist kin ai ka jing sumari pi ka bapaka. Bat kemau ba hangne ngi ai tangkat ya ka basic knowledge. Lada pi dan ni ki noki problem ru ka bahi ban le kendu bat ki doktor kenang ba pin yo ye ki jing sumar ki bapaka. Bat mdai ru bat ong ba o bangi le ran. Ban itu ki doktor pemdai ban le ran ye ki noki jajing pang ba pi dan. Kublai shibun nga kidbok ipi ba kini ki jing batai jonga kan ni raw ipi.